Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Senghenyo Trap Youth Council West Khasi Hills District hadin bakalayo I lingba kilat patay kubor bashen an sapanbana district thamai no ya kamairang nagaliang jong ka seng ka kwa bakane ka district bathamai kadai bandon ya ka kerteng West Bat Khasi hakabaya day bat kane nagaliang jong ka seng hagakat santari ko banay naitung arajar arpuway kala late ru ban ai de ka jingtho sha udc jong ka West Khasi Hills District ubati lingwa kanang baon punsngaw siya ka sorkar halor kini ki jingkwa bat ki jing ai jingmut jong ka seng nalor ka kerteng jong ka district thamai ka ban sayo nagaliang jong ka seng ka kenturu ya ka sorkar bakadai ban penbiang nya ki officer da ka basu pha pet lang da u officer na ka way ka district hanrei dai ban don bet la u jong u officer khaddo ka seng ka kwa ba ka sorkar kan da penbet bha ya upot usam hashwa ban phia district khanang ba kan ammi ka kanrum kanram khamtam ha ki shnong ki ba ka constituency ka hap nongston kat ba ka block pat ha mau that raishan Hakijing ekren kajingi kelong halor kapang ke distrik Khmai ke bagan sawan ku mengilayu I ba ucup minister ulapin bana ba kamairang kan sayo no laga jong distrik kum kaseng ngiso ban ai kublai ningkong ya ka sarkar NDA kapala phaikhmat ban ai distrik Khmai no wachang yu I kajing sia ba ka West Khasi wat la da phia ya ka South West Khasi kadang dai ka distrik ka bahe tam da dai ka we na pning distrik ka bahe hapo jong ka jela ni dap du de dokumen haka arku khatrik nai bandreu arjar arkuai ba siam badan buram jongi lopen pernah baka mairang kan yo laga jong distrik nagal yang jongi hakum kani ka por ngimla bani kendu yo siam lembah kani ka bor jong ka covid khatindai lembai protokol kumta nagal yang jongi ngiwan bantu ke memurundam hang ni kri jong distrik ubah nang ba un penpoi haka sarkar ya ke gimat tingdawa ki jongi kaban ngkong ka kerteng jong ka distrik ka Batmai habangi phai ka kerteng jong ka distrik nagalian jong I SYC ngidon kini ki jing ajeng mut di sarkar bakam kaban ngkong kano ka kerteng ngimla ban khang ngimla ban ong ya ka mon jong ka kerteng jong ki ibahap khamtam ki than ki pajba jong ka than mairang retang ka wingi kerpat lengba udisi ya ka sarkar ba ka kerteng khasi kadai banni kum masih ai neksa hakini ki we pat ki district kum hari bohai district kum hajantia radai ba unmi untin khasi dasi kanlong sisa ka jing ka kanlong sisa ka we ka jing yaya teli ka jongi barkum ju kanlong ka we kanuk sa ba bahaya ka dak ka jing ya teli ba ngidei tang pat khasi bayar ngila bandai bohai maram uwa benar ngidei pat khasi bayar kata ka jing mut ka jongi bangi kwa ba tin khasi hakini ka district ka Batmai udai ban mi kabang isu tu piru gi West Khasi gi pajba jo ka West kumba hadu menta ki South West Khasi ki ong ngide ki nong West menta lada mairang kan yo distrik Khmai kan weng no ikun nikin West dasi kajing yas ngo jongi kum ki para West kan du no plan saya kata kum tangi kerpat ka sarkar ba uni ikin West ru ude bandar te nyuma ka sarkar kalaban ai kan nu kerteng henrai ngisu pha ya kani ka jeng ajeng mut nagaliang jong ka SYC West Khasi Hills ngi pha ba ka district ka Batmai deban ai da ka kerteng North West Khasi Hills district ngi kwa ba kani kan dei ka kerteng ha ka district ban sayo hamaira ka benta ka baat hadin bangi layo district South West Khasi Hills ngi yo I baki officer ki degi jugi officer badan West ki jugi officer basenchar ya ka South West ka badega kun jong West Khasi Hills ladai agri ladai DTO ladai hagini gunui officer jogi department nagaliang jongi ka West Khasi Hills ka SYC West Khasi Hills ngajeng mut ka sarkar bahabala ai district Khmai kumbangiru ngila kemen bala yo district Khmai ki officer kim dei ban sedang pha nang ni West Khasi Hills hoi promotion ngim ong ya ta promotion ya ki expert nang ni West Khasi Hills ngim ong ya ta hanrai DTO dai ban in chat ar bare ka mairang bagaban sayo district Khmai DTO lani DEO na agri lani na DSO horticulture dai ubandai uju nang ni udai bit bandan pura la ka jong haba la propose
ya ke distrik Batmai nadu gi officer baro gi staff dewan purpose da ke Batmai ban tha in sarang ni West Kazil namarkan sadai ke jingdu nong ke bakrau yang ngikung ke West Kazil distrik ai habare uputusan namar kum ke West Kazil hi ngide ka kemi ya ka South West Kazil kumju ya ka Mairang distrik ke Bansayo ngilai yui mensua hiru kum ki nong lum khubor ki yui hawar sanlang do hadu hagini ki dan asnam laisnam hadin Melayu distrik ru kibas ngau ya lade bagi lahap apa yang ka South West Kazil kidang ya le ban poi bet hapo jaga West Kazil namar ngi kan ni kadai kajing tung jong sarkar wud pruj ke sarkar wud ya pur sam jong ki distrik yu bondar jong ki distrik ndai klaim da konsol i rang basnam nele jong ngi pha e gini jing ai jing mut ka sarkar leng bau kli du bisi nak leng ngi SYC ngong baswa ban ai ke distrik ke Batmai dei ban pan jeng mut nagiru rang ba snong jong ka than sau than li nong ka sen iap area lak se barkiwe gi snong jong ka tu area ka ba lesikin sahab syatu ni sani nang ba leng ba jong ki pan nagi paj ba snong kan nong ka distrik ka ba janai nang ta shu ka ba sibun lesi lada khia konstituensi menta yui hi ha ka blok ka kendum kan ram ha ka kom pha iap masiliang la syate rebun ki iap ki kwa sani rei la khia ha ka dur ba ki bu ya ki konstituensi lesi ada non konstituensi kan wan be sani West Kazil ka matersan konstituensi kan lek be saka Mairang ka distrik ka Batmai lesi kan long ka babek ha rei wat kata ru ngiong ai ba kamdei ka sarkar ba kan rai ka ba khadu rei ai ba ki paj ba kinong sensas nong kin ai ka rai ka ba khadu laki lek chanu ka song ha ka rai ka khadu dok kinong elam nong ngim ong ye chani rei ngi ong ye kini ki iria ki ba ten khu ka blok bari la ka jong kata ka rei ka jing a jemut nak liang jing SYC ni kermen ba sarkar kan ai nak kloi kumbang yui kumbagi ong hapo khat santrik jong dependen ka dei ban kin yo la ka jong te ngim kwa ban ong ban ai muk mak bet kumba ai yu ka dia ka distrik ndai kwa bakan long ka pajanai nak liang SYC ni kai ni ki ajing